ha kane ka step kaba mynta kaba ngi lum lang hangne Khrui, ryngkat bad i Bah jong ngi, i MLA ba don burom jong ngi, ryngkat bad kine ki baïatreilang bad i, kumjuh bad kine ki rangbah balang bad kine ki paid ki jong me u Trai kiba don ha kane ka step, na ka bynta ka jingsngewkmen ka jong ngi ïa ka jingwan khmih ka jong i kum u kpa jong kane ka thaiñ jong ngi, u nongïalam jong ngi, bad ngi sngewkmen bad ngi ïalum lang kumne, bad ngi wan ban ïakynduh kyrpang ïa i ïa ki jingleh bha, ki jingleh sbun ki jong i baroh. Te kumta ko Kynrad ba ïeit, ma me uba la sumar ïa ngi ha ki lynti ïaid bad ha ki kam ki jam ki jong ngi kiba man la ka sngi, ïa kiei kiei baroh kiba bha kiba ngi lah ban leh, ka long ka jingai ei ka jong me, ka long ka jingkyrkhu ka jong me, ka long ka jingpyndap pynbiang ka jong me. Te kumta ki ïaid beit ki ïaid ryntih kumba ki long mynta, kumba ngi la ïohi ha kane ka step kaba mynta, ko Kynrad ba ïeit. I Bah iba long i nongpeit ïa ka khia ka shon, iba ma me ko Trai me la buh ïa i ha kane ka Mawlai ka jong ngi baroh kawei, ba in long i nongpeit i nongkhmih. Bad kumjuh ka la wan hiar ka jingkyrkhu ka jong i, ka jong ngi lyngba ki kti kiba don burom ki jong i, ki kti kiba don bor ki jong i ban ïarap ïa ngi ïa kane ka kam, kiba ngi la ïohi da la ki khmat ïa kane ka madan marjan bad kane ka ïingmane, la siang ïa ka da ka dewbilat. Khublei Trai Kynrad, ngim lah ban mutdur ïa ki jingpynïaid ki jong me kiba na sha lyndet, ïa kiba ma ngi ki briew ngin ïoh mad da ka jingkmen. Te kumta ngim don ei ei ko Kynrad ba ïeit ban ong ha khmat jong me. Ngi ong khublei shi hajar nguh ba me sumar, me ïada, me ai bor ai buit, me ai ka jingstad kaba kyrpang eh ïa i Bah iba long u MLA jong ngi bad u nongpeit ïa ka khia ka shon jong ka Mawlai hi baroh kawei bad jong kane ka state Meghalaya jong ngi hi ruh baroh kawei. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei u nongbuh nongthaw ba U Jisu hi la hikai ïa ngi ba ngin duwai khnang ba ngin ïoh ïa ka bor ka jong ngi man la ka khyllipmat. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng ka jong me, kan wan ka hima ka jong me, kan long ka mon ka jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ïa ka jingbam ka jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang ki jong ngi, kumba ma ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Hashwa ban pynkyntang phadar ïa u Bah Wester David Marbaniang, u MLA ka Mawlai Constituency, Bah Forces T Sawkmie, hynne ka sngi ka 29 tarik u Nohprah, u la ïakynduh ïa ka CMC Umsaw Mawjynrong ban ïoh ïakren kham bha bad ki jingdonkam ba kum ka CMC ka donkam haba ïadei bad ka jingpynkhreh baroh. Kane ka jingpynkyntang phadar kan long ha ka 15 tarik Kyllalyngkot 2022 ha Cathedral Laitumkhrah, Shillong. Bad ha ka 16 tarik un leit sha Umsaw Mawjynrong ban pynlong ïa ka mass ha madan football jong ka shnong Umsaw Mawjynrong. U Phadar Wester u dei u khun jong Bah Augustine Kharshandi bad ka Kong Margarita Marbaniang kiba shong ba sah hapoh kane ka shnong Umsaw Mawjynrong. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Rangbah Balang Bah Anthony Syiemlieh uba la ai khublei ïa u MLA halor ka jingsbun jong u ban ïarap ban pynbiang ïa ki jingdonkam haba pynkhreh ïa kane ka jingpynkyntang lyngdoh bad kiwei. U la ïathuh ba nalor 1000 tylli ki shuki ba un pynbiang u MLA, u la synñiang ruh na ka bynta ban shna ïa ka rynsan pandal ban pynlong ïa ka mass bad kiwei kiwei de ki jingdonkam. La ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Augustine Kharshandi bad na u Rangbah Shnong ka Umsaw Mawjynrong uba la pynïaid ïa ka jingïalang ha kane ka sngi. U Rangbah Shnong u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïoh ïa u nongïalam kum u Bah P.T. Sawkmie uba long shisha kum u kpa ba peit ba khmih ïa kane ka thaiñ. Ngi hap don kata ka jingkylla ha ka jingim jong ki briew mo, ba ngi hap peit ïa kino ki briew kiba trei shitom, ngi hap kyrshan na ka bynta jong ki. Te ngi ïohi ba mynta naduh ki snem kiba la ïaid, kumba ong i chairman ba i nongïalam kane ka meeting ba mynta mo, la ïohi ba baroh shi katta ki nongïalam ki shu heh tang ka ktien, ki shibun tang ka ktien, shu kular tang ka ktien. Hynrei ngi ïoh ngi peit na ka bynta ka jingtrei jong i Bah kum u MLA, ngi ïohi shibun ki jingseisoh. 16 tarik ruh ka jingpynkyntang lyngdoh in sa ïarap na ka bynta ki shuki kaba long 1000 tylli ban na ka bynta ka bai wai mo. Te na ka bynta ka jingtrei, jingdonkam hangto ha ka pandal hangtei, ngi ïohsngew kata ka jingai ka jong i, ka jingkyrshan lem ka jong i. Te ngi ïohsngew shuh shuh ba na ka bynta ka jingpynkhreh jong i, na ka bynta ka bam ka dih ruh ha katei ka sngi, nga sngew ba in kyrshan na ka bynta jong i kumba 20,000 tyngka, 20,000 tyngka in sa kyrshan ma i. Te nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw, lehse kum ma phi ruh ki member balang phi ïohsngew ïa kane ka khubor ba bha. Ngi skhem ba phin nang ïarap lem na ka bynta ka kti kamon kti kadiang jong i bah mo. Lehse ha kaba ma i trei shitom. Sha ma nga nga dei ban leit sha i, hynrei ma i ban la phone ïa nga, nga mut ban leh kumta, nga mut ban leh kumta. Hynrei la da tip lypa, la da tip lypa ïa kaei kaba ma ngi ngi donkam. Hynrei ngi sngewtynnat, ngi sngewkmen shibun eh ba ngi ïoh kum i bah i nongïalam ba dei kane ka constituency jong ngi. To ngi ïa duwai kitbok kitrwiang ruh na ka bynta ka jong i ba ma i yn don hapdeng jong ka jingkoit jingkhiah, phi nang lah shuh ban trei kham bha shuh shuh. Ngim ïoh nongïalam shuh kum hangne ha Mawlai jong ngi kum i bah. Ngi la mad katto katne snem mynshuwa mo. Katto katne snem mynshuwa ngi la mad bun ngut ki nongïalam. Hynrei kaba sngewkmen bad kaba sngewshngaiñ na ka liang jong ngi kum ki paidbah ha shnong ha thaw ne ha kaba dei ha ka balang ne ha kaba dei ki ïing ki sem, kum sngewshngaiñ ngi ïoh kum i bah ba dei ka nongïalam. I ba long sha kumta u kpa ba pynshong pynkhmih na ka bynta ka bha ka miat jong ngi ki paidbah nongshong shnong, ngi sngewshngaiñ shibun eh. Bad kane ka por mynta kumba ma i wan peit wan khmih wan jngoh ïa kane ka jingai jong i. Hynrei hooid kane shi bynta i la dep. Kane kawei bynta pat ngin sa leh pat hangne hadien, ngin sa pyndep ha shuwa jong ka 15 tarik mo, ngin pyndep noh. Hynrei katno ngi dap da ka jingkmen kaba khraw. Ha kane ka sngi u MLA Bah PT Sawkmie u la jurip ruh ïa ka phyllaw ïingmane kaba la dep siang dewbilat, u la khmih ruh ba ïa ka jaka ban pynker kynroh fencing ïa ka ïingmane bad ka skul ruh kumjuh kaba thmu ban pyndep noh hapoh ka 15 tarik Kyllalyngkot 2022. Haba kren ha ka jingïalang ba lyngkot ba la pynlong ha phyllaw ïingmane ka Balang Katholik Umsaw Mawjynrong, u Bah PT Sawkmie u la pynpaw ïa ka jingkmen ba ka CMC Mawjynrong ka la ïoh ban sei ïa u Phadar na ka shnong ka jong ka. U la pynpaw ruh ba un ïaid ryngkat bad ka CMC ha ki liang baroh bad ban pynbiang ïa ki jingdonkam katba lah ei kum u nongmihkhmat ka thaiñ. Por mynta kaba nyngkong ne shap namar ba hadien ba la kren na ka liang jong nga ba nongbah shnong, namar ba ngi la tip ba ka 5 tarik jong une u bnai January yn sa pynkyntang lyngdoh lane pynkyntang Phadar na ka bynta uwei na ki khun ki kti nangne na pdeng jong Umsaw Mawjynrong. Te na ka liang jong nga la sngewkmen bha hadien ba la tip ïa ka khubor ba uwei na ki samla khun jong Bah Kharshandi, kumjuh ruh na ka liang jong i Bah i Jait Marbaniang, kaba na ka liang jong ki ki la sei ïa u khun ban aiti sha ka na ka bynta jong ka, na ka bynta ka burom ka jong U Blei ban kit ïa Bah na ka bynta ka imlang sahlang. Nga la sngewkmen na ka liang jong nga haba tip ïa ka khubor. Bad na kata ka daw ka jingwan jong nga hangne ka por mynta ka long ban ïa don ryngkat lang. Don ryngkat lang na ka bynta ka jingpynkhreh pynkhlaiñ na ka bynta ka 5 tarik bad 16 tarik. Te ba kham kongsan ka dei 16. 16, kumba la kren na ka liang jong na ka Bah Shnong, na ka liang Bah Kharshandi bad na ka liang jong Bah Balang. Te tong shu don ryngkat na ka bynta ka jingpynkhreh pynkhlaiñ. La ka dei na ka liang shuki, la ka dei na ka liang pandal, la ka dei ïa ka bam ka dih, donkam ka sngi. Bad phi donkam ngin shu don ryngkat, ngin sa ïa don ryngkat na ka liang jong nga. Haba pynlong jong sngi ka sngi kaba khuh kaba thiang, bad da ka jingkyrkhu bad da ka jingisynei ka jong U Blei. Te ngi sngewkmen na ka por mynta ngi la ïohi ha khmat jong ngi ruh kane ka madan skul hangne ka la itynnad kumne. Bad kumjuh ruh ka bynta kaba ar na ka liang jong i head i la kyrpad ïa katu ngin sa leh lang. Bad ïa kaba lai ïa kane ka fencing ruh, kane ka fencing ba sdang ngin sa leh lang. Ïa ki khmih lynti la kumno kumno ha kaba ngi mut 13 tarik, 13 tarik jong u bnai January ngin sa plie kine kiei baroh. Bad kumjuh ruh ngin sa peit kiei kiba donkam na ka bynta 15 bad 16 khnang ba kiei kiei baroh kin ïaid beit ïa ryntih. Te ka long ka burom kaba khraw na ka bynta ngeit skhem na ka bynta ka CMC hi baroh kawei. Ngeit skhem U Blei u sa kyrkhu ïa kawei pat ka ïing kaba don hangne hapoh Umsaw Mawjynrong la ka dei ka shnong. Bad kyrpang ruh na ka bynta jong ka CMC jong Umsaw Mawjynrong ïa ka mynsiem babha jong phi, ïa ka jingtrei jinglang jong phi. Bad kumjuh ruh ïa ka kti kamon kti kadiang jong phi ban ïa kit ïa bah lang na ka bynta kaba dei na ka bynta jong ka 16 tarik. Bad khamtam na ka ïing jong ka sem jong Bah Kharshandi bad na ka liang jong i Kong Marbaniang.